Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha. Ka Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Arngut ki dkhot ka FKJGP ki la shah kem ha ki pulit ha ka shiteng miet jong ka 2 tarik u Naiwieng 2022. Ki arngut ki dkhot ka FKJGP kiba la shah kem ki dei kiba la tip kyrteng kum u Gary Nelson Thangkhiew na Mawlai bad u Dapkmen Syiemliong na Jaiaw. Ka jingshah kem jong ki arngut ki dkhot ka FKJGP ka dei na ka huri hura kaba la mih ha ka sngi ba ka FKJGP ka la ïaid rally ha ka 28 tarik u Risaw 2022 na Motphran sha madan Ïewrynghep. Haduh mynta ym pat lah ban pynthikna ïa ki kyndon ba la pynngat ïa ki arngut kiba la shah kem.